Lada kren ru omlong, lada om kren ru omlong. Ngatip kendon shibun ki bas ngosi bat ngomong ya ke jingkren ke jonga. Nagata ka daw nga panmap lupai phi baro ba phin om snoi e ya ke ni. Namar ba kamut ba ke jingkren ke jonga. Kan thau yano hanrei ke ni ke jingkren ke jonga. Kadai ke jihikai ba ngimdei ban leit lani ban poi sata. Halor ke phang ke bong. Ka balang kristan kan sa klam harikasi shisin gesngi. Habangi pai se ke risep ngi. Ki balawan ban yalap lani pen poi ke gospel. Cheese pa pra pos nam tam syarikasi menshwa. Hanrei kini ki balang kristan menta hapo jogo risep ngi. Tisa satang ke gerteng bat ke tunum hanrei ke jinglang mensim ke jongki kalasting kedor. Kat hadu ba ki ying mane ke haban di lane ba haban ai waino shikrusimat lane kini ki kenhun ne wat sha ki sorkaru habangi pe ye kerkom mane belai hagi di singi ya ga bangingiem kila shulong le se tangkum kita ki jing mane belai ki ban shu pendap rukom habaro kiliang ki babun ki no yalam balang kila kelalong kum kita ki celebrities ladag yang hagi nu ki rensan ki jongki bantip ye ki jing shisha baro ngidon kam ban ngam khamjulu halor joka jingnang hier arsut joka balang kristan hasitulup jongka perthai badwat hapo jongkuri khasi ke jongiru teng ke jing hier arsut berke jingkhalam joka nu ku ke imlang ke salang ke ri ne ke jaj menriu lani ki nu ki balang kristan ru kam de setia ba uluk ulak ula bakla hanrei ke jing bakla ke debait na ki nongelam kani kala ban jia ha ke nu ku ke kenhun ka ri ne ke jaj menriu ru kumta haba ki don ki jingkala kumtaru kanu ke kenhun kala ban kala la kadai ke jingkala na ke babha shaka bakhamha lani na ke basniu shaka bakham sniu to tibba ka failure baro kam semla dei joki pajba hanrei ka failure baro kadai jong kinong yalam kumta ki ru shampang ki ongba haba phis ngothu ba phimla ban yalam ka bha ba phin hirna na ke ta shuki ba phi bat kum u nong yalam khnang ba kan ombu jing e bat jingma ye ki pajba ki babon ladaka mi ka huri hura ne ka ji phar jingmut ha ka nu ku ke kunhun kam dei ka nu ku daw hanrei ka daw ka dei bait namar ba bomler ki nongelam la ke dei u nongelam jogori jogi jela jogi shinongi thau ne jogi kunhun balang ba phar ka jingalon jong ke Egypt ka jingalon jong ke Babylon ka jingalon jong ke Persia ka jingalon jong ke Himarum ka jingalon jong ke Ottoman Empire bat ki wei balai ki kalan kam dei ke jingbakla jong ki pajba hanrei ke dei ke jingbakla jong ki nongelam wat kat ke jing itap mensim ke jong blai ke jaj men riu jiuru kadang syak ram haga thama ke jongka kadang syak lute ke senduk ke jutang ka hima ke jongka kala kat lingkhot lingkhai ka daw baro ke dei na marba ki nongelam jongki ki long persa ye ke mon ke jong ublai bat haga bakadu kin haban pediang ye kata ngakwa ban ke dawi ki katu ke ki daw halor juga jing tulat ke jing hiar jong ki balang kristan la ke dei haga perthai situlup lani hapo jong ke rikasi bat ki katu katni ki daw gila bandai le se na marba ki khamburom ye ki ain bala thau de ka nu ri ban ye ki ain ki bala tho haga bible ka jing pendon kampalat ya kata ka lobby system hapreng jong ki paranong yalam balang ki ba hakli du bakin yo ye ki kerdan ki ba kham halor ban yo long nong yalam kane kala penlong ye ka jing bom sultanat ya kata kat hadu ba kala penlong ye ki babun ban mi lene ban thau de ki weipat ki kenhun balang kristan na kata ka daw ki don de ki pholak teli ki jaj balang kristan ki ba phar hakeleng saudong jo ko perthai tang na ka daw jong ka iko jong ki nong yalam ka je phar jingmot bat kwa burom briu palat daki katu katne ki nongelam kat ban thau liang lane ban thau kenhun thamai ban pharia ye ka jingtli hapo jong ga nu ka kenhun balang kristan ka jing bom don shu ye ka ta ka jing shakri ka ba kenjaman sim nadu ka doknot jong gi ta ki bru ki bala lek ban pentbet kerpang ye di sha ka kam shakri ka ba kenjaman sim haga por ba ki pule bat ki tho exam ki pass da ka jing tho bat ka bala but bet thek kat kum ka jing yo jihikai ka chungki hanrei onda kila trei ka kampat ki pen kala mar khongpong ye ka ei ka bagila tho haga exam ka jungki bat yo sngoru ha ki jinghikai ki jungki ka jingri tengan juki nongelam balang ha ki ain ki bala thau da ki nu ki ri jong ka perthai khlam da perkhat shu ye ka jinglong kentang juga kam bat ka kerdan kum ki nongelam ki ba kenjaman sim ka jing pen her kpot ye ki para nongelam hapo ying khlam da buram shu wat ye ki bala kham he khamsan lani ki ba kham hashwa jongkiru ka jing sngo hangamai ka ba le manga ga deisuda bat ka ba le ki wei kam dei satya
bat man bale ki khmilinti ban yo ye ke jingra nakibriu ka jingrung jong ka jingsngo ban burom ye ki noyalam balang ki ba kham don spa bat ye ki ba kham don jabing ban ye ki ba kham duk bat ye ki ba kham snap jar kham tam ye ki tu ki ba kwa ban ya ye ka linti ka badai tang namar ba ki la ban ai shibun ya ka nugu ka jing seibor hapo jong ka ta ge kan hun khlam da burom shu wat ye ki ba kham he kham sanru ki jingle ki kam bat ki ktin ki pensyong senjor ya ka nungrim ka bas kham bat ka jinglong kentang jong ka kam don shu ka balong kat kum ka jing hikai na ka bible bat ban shu pedang jubor ki ki bom dei ban pedang ne ban penrung ha ki jaka ki ba kentang ka jing mudur bat perkhat ki ba kraw ban perkhat tang sapang jong ka burom bru khlam da perkhat shu ban ai ka jing sakri ka ba paka ya ka ba ki de ban ai kat kum ka jing penkit ya ka kam ka jong ki kat hadu ba ki langbrot ki la ja nagi sam ki jongki ki la syak patrong hagi suri ki la syak sentut segi pungkti ahor bat ngopru hagi wei ki jing sniu jong ki perthai ka jing bom kwa bat ai ki jing hikai song tenrai sha ki para bangit ki babon ka jing bom kwa jong ki tu ki no sharai ki bla dap ban pentebit ila de sha ka kam sharai balang ban wat ye ki nu ki lat ki linti ban ai ki jing hikai ki para bangit bakin om sha yalam bakla ha ki jing sniu jong ki juk ka bangingi im kat hadu ki babon ki para bangit kila syak kenting kat sababe kani kal erlang thri bar ka kham sngu shir khai shushu ha ki digi sngi ka menta ka longba ka dei ka jingle menle jongki katu ka ne ki ru pa ba ki bom tip ai kum ki ta ki dab ban pule la ne pentbit iladi sha ka kam theology kaba kila ban le bon ki ai kabla nang bu jingma shushu ki kristan ha ki digi sngi ki menta ka kali ka jhat lane ka aeroplane kala ban her kat ba ka umpnyang kadang dap ha ki tangki umpnyang ki jongki hanre onda haba ka umpnyang galalut onda haba ka petrol galalut onda haba ki petrol pump kim don shu kita ki kali ki jhat lane ki airplane ru kin salong ki bom lar kam shu watang ga weiru sa perkhat ka ai ka jingmot haba ong gumta ki sliding kin om khi klem ka jingbe jonggaler kam don ka nu ku ka jingsma limda kam don ka nu ka ba pensma onda haba ki brai ki ayom ki lapura ka babha gan khai ka babha bat ka basnu kan khahi ye ka basnu wei po wei ubru le ka bru ki don lo jong uput on omla ban chulong kat sabatmu ka bainong jong ka babha ka dei ka babha bat ka bainong jong ka basnu ka dei hi ka basnu la kha yu nong yalam ba un long unu yalam bat ba la kharu yu sha yalam ba un long hi u sha yalam kumta lada kini baro ar kim shamla don satya ye ka ta ka jing yetrilang u sha yalam un ompoi sha e bat un nong yalam ru un ompoi sha e bat ha ga bakhadu baro ar ken kelalong ki bru ki bom lar kam ai ya u ba pendan kam hok ya ka sap on sanang ai shushu bat ya u ba pendon kam bakla ya ka sap un sa du wat ya ka ta ka ba u ula donru kumta na du bo jisu shwa bon kyuno sabreng ula sa berki sanran kum ba sau phosngi ai bat ka ai ka ba ki sanran jong jisu kila pendap hok ya ka jong ka kamram ka jongki hanre kine baro kila syak penduk pendam hagi gi sngi ki ba menta bat ka ai ka ba ki ne ki sanran ki jong jisu kila pendap hok ya kata hanre kine baro kila syak penduk pendam hadin bat kini kila bandai tangkum kita ki pliak ding ki berit lane i jing pei thlu i berit hanre kan poi ke por ba ini i pliak ding i berit bat i jing pei thlu i berit i la ban bamdu ye ke perthai bat ka la ru ban pengam ye ke jhat ka bakraw ha ke perthai bat kini ki ai baro kidang sa hadu menta hadin chispa pra pos nam tam bala wanra adiki risep ngi hapo jong ri hasi hato ko ri hasi kan ta kelalong kum ke Shnong ha Ephesus, ke Asia Minor, ke Mesopotamia, ke Babylon, ke Assyria, ke Antioch, ke Damaskus, ke Judea, ke Samaria, ke Galilee, ke Persia, ke Egypt, ke Macedonia, ke Roman Empire berkiwai-kiwai. Baling yong ba ki balang Kristan kin seklam harikasi. Kum bala klam ki balang Kristan ki bedon hapo jong ki risep ni kalong ba hoot ki don ki balang Kristan ki bayat renti kat kum ka riti ke jongki ki dei sisa ki balang ki balakiu bat ki bom syam lapat lapra hanre ki don pat ki balang Kristan ki ba persang ban kwan burom saladi kan sapoi ke por ba kini ki balang Kristan ken saja sendon kumba ki tei ki balang Kristan ki bedon hapo joko risep ni ki leja ka buram baka jinglong don buram ha ga baki pajba baka imlang ga salang ki buram ba hanre kan sapoi ke por
tang na ka daw jong iway bat ar kata ka buram ya ka ba ka imlang ka saklang ka buram kan sa penjak buram lut ya borok ki babun ki balang Kristan ki sedang da ka ba kenjaman sim hanrei ki penkut pat ha kata ka ba kenjadok ka jingwan jo ka jing start sayan ba ka jing kerdu kam ka jing kerdu jam ka jing kring jo ki bor jo ka perthai ban yalam se ki ki kam ki ba pen sngob ha yi ki khun samla ka jing bom bang shu jong ki samla kan thai ba chen rang ban pen jan shaladi shaki ki ba kan jaman sim hanrei ka la kham phai khmat pen ban shaki ki jing bang jong ka perthai ka jingkala jong ka rukom mane blai ka ba shisha nadu ki nong yalam hadu ki sha yalam ka jing shim sting jong ki nong yalam balang Kristan ban ai ki jihika ki khon samla ha ke de juk ka bangingi kabla pen phai le se ki khmat ki jongki ban om bangshu ya ka hok bat ka jing shisha namar ka jing ha ka jing ka ba ki kendu man laga sngi kadai kani ka ju ka jing pang ya ka ba ki samla hapo jogo risep ngiru kilamat menshwa kat hadu ba ki balang Kristan ha ki te ki jaka kila hirdor sendon katni ha ka jinglong mensim namar lada ki balang Kristan kensyong haga kti jongga weipat ka pateng to tip ya kaneba ka jingkala kam syam ladai tangkhendiat hanrei kan sadon sibun ba ka jingkala ya ki balang Kristan ki badan hapo jongga rihasi baik badia nujor ye ke balang Kristan ki badan hapo jongga rihasi haki arpho laipo sanpho bat shi spa snam menshwa na du kino yalam balang hadu ki syak yalam katnu ke don ye ke jingepar hanrei pek mentapat ki babon ki yingmane ki syongdor de ki klur tingka ki yang haki balang hanrei ki kenja slam bat kenja jar ki jingeseng lang hapo jongita ki yingmane om don longkemi om don longpa om don kun samla ki ba snobang ban ruai ki jingrwai ro hapo jong kini ki yingmane ki ba ramdor hanrei men swapat ki yingmane kimlong ki ba bit ki ba byang hanrei ki don ki surya ro bat ki jingdwai ki ba shongblei hapo jong ki ta ki yingmane ki bret hanrei ki ne baro ki don ha ka jingsha kan oi ki ba bang jong ki perthai kumta ki ba kum ki yingmane ki ba itanat kin sa shuyang kum kita ki mot sanam jong kanu ga balang mano ban wat ye ki daw tan rai ban tip ba balai ki telot mano bale ye kata hangno ngen ye kata hagi kimi ki pa hagi nong sarai ayu ki bor balang Kristan ki ba halor kin yo ye kani ka ka senjam ban weng ye ki jing hatu ka don mo ka nu gu thama ba kham kraw ban ye ki jing ba ka jinglong Kristan ka ba ngi bon ki khon Kristan kim bangshu ban wan sha ki jing ye senglang lada pin thia thai banshu pekai kum ki nong sarai ki ba kenja man sim ya ka jingjot jong ka ka pateng bat ka wipat ka pateng ka banwan hano bat manu ki ban sim ya ka jingit kli lada ka jinglong jingman ka ba kenja man sim jong ki ba bon ka lajat hato ka jingba kla hangni ka dei ni ki pajba ne ki dei kita ya ka ba ki pajba ki la siu de ka dor jong ka umsap Sya kita ke bacu sngotenat ban yale lobby ban penlong markhayi penban yaki pajbak Kristan hakeleng sodong jong kerui khasi kadon ke ketin ke baong ba la ke ba ai ho ban ya ke ba pediang haba pikit ya ke lingkor kum ki nong trei ke kenjaman sim lada ki balang Kristan kin kelam sisin kasi hapo jong kerui khasi ken mau ya ke neba ka jingkit kli barok kadai ke jongpi ladakan san laipo rupo hadu kaba shispa syaru kadai ke buram ke jongpi baladakan hirdor shispa rupo laipo hadu ziroru kadai ke buram jongki nongilam kiba piladab ban pentwit yeledi sya ke kam kum ki nong sarai ya ki balang kumta ka jingklam lani ke jingyang jongki balang Kristan hapo jong ke rilum khasi ken mau yakine baro baga syong hakikti jongki nongyalam balang gibedan hapo jonggeri khasi ngamtip kumno pen perkhat hanrei to tibba ladaka balang Kristan kan ja na rilum khasi deiro hagata gasi baga ni karui khasi gajungi kam dei shu karui khasi kan sa kelalong sadaka wipat keri khoblai sibun tat hadu bikendu haga wipat ke video